Kublai pi baro nak kedudasan kan Shillong sa sisian pat ngiyok banyak kenduk biang bat pi hakani ka janmit hakani ka program Health Essentials. Ti ho ni ai ngoi ublai bangidon ni ka met ka ba phla ka ba ngidon ki benta ki ba per ha ka met ka jongi bangin la ban yat ban yeng ban khi ban ksar bat ki benta ki ba kongsan ki badon ha ka met ka jongi le singala ban ong ki kita ki bor tip thu ha ka bangila ban tip thu ya ka mariang saudong saukun ka jongi bat kita ki bor tip thu kilong ka bor yo sngow ka bor yo i ka bor sma ka bor mat bat ka bor tba bat menta ka sngi ngidon manya kren halor ka we ne kini ki bor tip thu bat kata ka dei ka bor yo sngow ti hoi kalong ka jing mentoi ka bakrau yangi bangila banyo sngow ki ki jing sawa ki badon ha saudong saukun ka jongi bat kumju ro ha bangi kren ngi khana ngidon kam hi ban don ni ka bor yo sngow henry ki don du ki kep ki bangi du no lani ngi duna no ya kan ka bor yo sngow bat ki daw ki la banong ki bobon te menta ka sngi ha ka studio ka jongi ngi don ki doktor bat ki riu shampang ha kan ka liang bangin la banya kren halor kan ka phang ka jingdu na bat ka jingdu no e ka bor yo sngow ki daw bat ki jingerap ki bangila banyo ti ki banya shimbenta ha kan ka jinge kren menta ka janmit ilong I Dr. Biling do I belong I Joint Director Health Services Civil Hospital Shillong but ilong ru I Nodal Officer Jongka National Program for Prevention and Control of Deafness NPPCD ngidon ru bat ngi I Dr. Haumi what he lalu I belong I Junior ENT Specialist Jongka Ganesh Das Government and Maternal and Child Health but kumju ru I District Nodal Officer NPPCD but ngidon rengkat but ngiru I Miss Jermika Perbot I belong I audiologist but speech therapist apo Civil Hospital Shillong dia kena kapor ngapriang sobham I doktor bakom juru I kong Perbot sia kena ka program te doktor lingdo ngan phaning kong sepi ko mangala lam khmat mo gade ka wei ni ki bor tip thu ka ba kong san mo gani ka bor yo sngo ti phin lam khmat ingi khindiat saphang kani ka bor yo sngo ka ege jing kong san jongka Kublish bun kong ba pi pediang sobha ingi shakani ka program kani ka bor yo sngo pitip ka de ka badon kam tam ka ba ublei hawingi beng de ban don pitip ladang mi yo sngo kamut iki ru ngimla ba ngin learn kum ki ong tin pareng mo ba bangin tip namar da ka bang yo sngo kum tahi nginang iki nakata ka daw lada Shubu no iklung ibakha hakashnong khasi ikaran khasi ki bakha shikiwi ki benta jong kari ke jongi lani shabar ki keren ki to kaktin dei baki yosngau te nakata ka daw la dangi do e ko bor yosngau kade ke jingdu nong ka bakhrao om tang ya itu ibri ibam yosngau nrei wat ya ka imlang kasalang ru kade te khobli shibon Dr. Lingdo namata ka to ka jinglam khmat ka jong phimos phang ka jing kongsan jong kaneka bor yo sngo dengan phai pat che I Dr. Lalu pila banya thu I ngi mo ga jing tre gi jong phi gi jing sham ga jong phi bat mo nganget phi yo du shibun ki patients te komno le sing la ban kli phi ki bri ha ba ki yo e kani ga jing duna ga bor yo sngo le ne ga jing du no ga bor yo sngo komno mo ka reaction ga jong ki ya kani ga jing sitom kan kumlei kong te kawe mo ngan ong kumba manrap ya ka e ong I madam mane ka jing kong san jo kani ka bor yo sngew kawe ngasi ong bai ki nongpang le ni ki bre ki wan jing sumar ong ba kan ma ba ukhlung ni ukhlung khamtam khulung ubam mi sngew ban keren ru unum nang kata ti ka badan kam do ban tip mo te phi ka ban poi ka jing kali ki jong phi ong haba ki bre ki yo ya ka jing duna le ni ka jing do no e ka bor yo sngew jo ki ngai ba ki wan changi bat ki wan ya thu teng ki wan ka jing khuslai mo ba balai ngilong kumni dan pat ki bawan ki ong tip khunjonga kum ki ilong kame ki wan mo ki ong ba u khunjonga na khat rum ju yos ngau ba na pha le ke ru le te ndali school ru kaduna ka jing mut ka performance mo ki wan kum kita ki jing keli nang ta ki ong pat ani ngi ha ki bon ki kom ong jo ki ken te kawe kalong ba kindi ki wan bun hi ki wan khuslai ki wan tang ba ndikila wan hangi pat ngi batai ki ong
mende ban septi ki don ki tes ban petikna namar ki daur ki long ki babun tingi keli ki jing keli ngi sim ya ka history mo nang tangi sa examen ngi sa pen i ki kilat ki lenti bat kum jo ru ki yo ya ka ai ka jing petshai nangi to kublishi bon Dr. Lalu ya kata ka jing penchai ka jing phimo Dr. Perbat ngan phai pi khendiat mo piong pi tem audiologist and speech therapist pin coba tai ngi khendiat ya ka kam ka pi pitre kublai kong actually kani ka course jongi kadang shuan recent hapo India kan di hangni ka course jongi ka deal mainly ya ki hearing impaired but ki brew ki bamla ban kren in any age group long kanu karta kan ti khamta manta ka sngi namar bangi deal but ka hearing loss ti kade ka jingduna jong ki score kade ka main intervention bangi le mangi nik ni le ki test menta ki khlung na do marsin kha ar phosau kanta ngila ban le ka we ka hearing test ka bangi ong ka OE test haba ngila ban te baiti khna idon ni em ka jingduna ti ladingila ban tip within 24 hours by ikon jong phi idon jingduna ngilala ban guide ya fi ken long ngila don show ki test ki bangila ban le ban confirm ti bali ka long important namar fi tip hi ka development jong ki khalung ka sedang na do 3 months ba ki smile ki rakhi nang ta ki snap ya ka jing khot kerteng jong ki ti ki respond ki family voices familiar long ki balong ki ba kila kanduk man kasngi ti kumta kikmi kikparu kila itu baini khanlong idon jingshutom ni ilong normal kan te menta hagani ka iu jongi pat ngi lem no lengi la adap test itu khalong ni phawan beng ki hadin shibanai again lada idon jingshutom tingla confirm ngilon ko sakwai pat ka test ka balong bera test te lengi la yo ya kata ka report pat ngila la ban rehabilitate ni ban ai jing hikai kikmi kpani kumnu ban let school ni kumnu bakin habdeng hearing aid ni longkat bakila ban afford kan te naka government ru ka support ya kata long kini ki test room mainly ki long free haki government setups te ki brio ki la ban one test kan te shi sin bai khlung pat hapon riu banai ngilala ban initiate ni ngilala ban hikai ya ki kumno ba kanam dan ka dili ni ka jingduna ka banlong ba kat bakin let school license kilala ban cover up ya katuka age so they kimlong shadian ken long kinlong bat ki normal children ken ki ba biang ken ti nakata daw long shisin bangila lepat kitu kitas ngila confirm ti ngila la ban pha iki shi ki special school ru nish ki normal school menta kila include lang yaki so kila ban sedang yakani ka schooling and kinlong kum normal individuals kan tengi skotunat namar ba mo kila don ki kor ki bola don kilat kilenti ki bala banyarap kumapi ong do dang kharu lala banyarap lala ban itu mo ya kata jing duna le se ha ka bor yo sngo kubleshi bon gong perdon te Dr. Lingdo pin batai ngi khindiat ki ai ki daw ki ba penlong ki ka jing duna la ne ka jing do no ka bor yo sngo pi ka ni ka bor yo sngo kumingilai ong menne ka de ka badon kampala palat balei ba ka sarkar ka ai kum kini ki jat program mo kat kum ka estimate jong ka WHO ki ong ha India jungi ngidon hadu nriu pholai million ki brio ki baduna ka borios ngo kata ka dei ka ba he ba nang ta om tangkat taru long ka kani ka NSSO mo ka national survey ka ong ba spa khandai phoi ngut ubrio ha ka silak population kidon ka bor duna jong ka jingiohsngew hangni India jungi te kata percentage kawan kumba 6.3 of the population kala he bah na kata ka daw balai ba ka sarkar India ka launch kani ka program kadai ba ngindup pensyai namar ba kani kadai ka program ka ba ngin ajing tip shi ki beri mo bakila ban ya dai la de namar ba kum fila ong meneru namar kani ka borio sngohi don ki brio ki banado dang kha shuaban kharu ki bapli la kta ka skor don pade ha ka por ba kha don pade ki develop hadin don pade ki ba ngila ba nginia da ki na kata ka daw long kani ka program ka don kambaha yang i begin so thu pang kani ka borio sngo mo ki daw ki long kita mo la banong ka banado dang kha hi la banong ka ba jahadien te khendiat ngan
mah ngan chu ban rap tu pi ka ki daw long ngin dapet ha ki khulung ki badang kha bon sin teng i ki la don ka family history nadu ki mi pa ki bahing hasem jo ki mi ki don ya ka history ba ka badan ka jingduna ha ka bot yo sngew len ka mah nang ta ki don pat ki khulung ki ba kha empat dak benai ketur ka dei ka we ni ki daw nang ta don pat ki ni ki ka jingduna oksigen jo ki khulung hapor badang kha ketur ka we ni ki daw nang ta skawe pat kalong ba pang stem ka jing pang stem ka bal ajur pelat kini kedai haki khulung kini kedai haki khulung haki khna ki bala kham he pat ngi gitu ki kini ki jipang skor ki bumun jai nang ta ka jing sengap jong ki jing sawa ki bajam mo te teng ka jing di ki dawai ki bakta ka bor jingiohsngew mo ngi different levels actually hadu haki barang baru harang ba te kat kum kereta dala he kereta ru kalaban dan ka jing duna ka bor jingiohsngew ata ki jing pang kum ki jing QBP ki jing pang shini pat kum ta ter te kong perbot te pimo hakaba pitre kong pidei bates ba e kini ki bor jingiohsngew mo klaban batay ngi jingiohsngew kata ka boong ka kani ka bor thog ri disable ne te hatu ka kani ka bor jingiohsngew jongi Hebrew kadai ka ju bat ka bor jingiohsngew jong kiwe ki jajing thau le se ki marat dan kiwe kadai ka ju ne ka ya pher kala ya pher in fact ngi ki humans kalong bet ngi don hado 100 decibels ki different sounds in the environment te langi pet ka jingiohsngew jongi kalong bet hado khatsan decibel which is the normal range kadai hadu khatsan menta laki kena ki one test ni ki temen ni ki rangba ki one test lada kila atam ya ka 100% ya ka decibel kan ti kamut bakila don hearing loss kan ti ngi don ka classification ru ki bakila ai ti based on that ngi laban pet kan nu ka jingduna ti lada fi ongi ki mara langi pet ki so kitu ki long ki jingiohsngew ki high frequency sounds ki dogs ti pe khamtam ki por diwali e langi thang ki ni ki bom ki e kimla sha because for them it'll be very kala long loud pelat kala he pelat and ringi yangi gibrio pat ngidang la bon tolerate fi they not only for dogs many animals kidan la ka jong ki range they ki humans pat one very kabalong important kadai ba ka development jong ka brain jong ni kan it's like ngan ongkum no ba kamdei kum kini kiwe ki marat bakim sngot ho ni pat ni la ban identify ki different sounds ni la ban identify speech which is very complex in fact most of the kani ka bakalong ya ka hearing loss ka problem ki brio la ki dan kamdei ki sounds kadai ka speech nama ka speech it's a complex waveform kalong ni don ki waves ha kani ka environment bangi jingiohsngew ti ha ka skor jongi kala don ka way ka kanja what do you call it a structure ka balong betang ban jingiohsngew kini ki different decibel sounds can which we don't ngimla ban lab haki marat ti nakata daw long ladangi kren supposing komenta udan ubrio ubam jingiohsngew ula bet ban jingiohsngew langi kren he ladangi kren ha microphone ni langi kren in a loudspeaker hanre langi kren mian jingiohsngew katu kadai ba hakini ki high frequencies jingiohsngew ti haka graph ru ngidan ka graph ka bangi test ti ladangi lab bakidon high frequency loss ti kinamla ban sngo thu iki conversation nama the kila miss out no keywords ki ja no ti komu us kitu kidon haka high frequency range ti igini ki sounds pat kom ki environmental sounds kin labet ban jingiohsngew kom ki hon kali ni ki bathap ti ki kin jingiohsngew bet tangka speech nama bakala long complex waveform and katuru hapo 40 decibels ni labet ban jingiohsngew ya ka speech shisin bakala across ya ka 40% ti kibrio kinam jingiohsngew show can clearly kan Henry laringi I loud sound kin jingiohsngew that's why ni prescribe not diki hearing aids yaki to khublei ki tak jing panchai ki jong phi mo ngi don kam hi ban thu mo kita ki jing panchai te doctor lingdo te kani ka jingdu lani ki jingdu na kani ka bor jingiohsngew mo philom tanadu dang red nei hatu ka khamlong kan rei pat nadu ka nu karta ne se hapo ka bangin nang temen ngila mo ka wan hi ne kani ka jingdu ka bor jingiohsngew kani ka jingduh ka bor jingiohsngew em long ki ha ka practice jonga kom clinician mo long ngalap ba
bon sin kita gini ki age group kiba day naki life ho so po sha jerong pitip day balai namar ba bon ki bon shim dawai nangi long hapor bi dang red kum tu lada kimik switch score kim ki la ka pi kim juan wa doktor de teng kum tu hapor badang red lada pi switch ka tu score kala jem pi klem wa doktor kat ba ka tu ka pitip hapor score ngidon ka tu ka eardrum bangi ong mu ka perda score kala pe na ka pe kum tu kim sngo thu kinala kham he tu kinawan shangi inda pe kala pe kini ka perda jong ka score de kan dala pe ka tu perda score ubri unum kelut tang bo unduna ka boryos ngau pina khat na den duna bet ka boryos ngau tikim sngo thu kan lada ka dei ha ka wei ka side lada ka wei ka bha kim so thu ngan shuban kan diat ya ka eba I kong jen kai ong kani ka different classification jong ka hearing loss na ngidon mild moderately severe and profound te kumnung iso thu ikibri tu namar ba conversation jongi kani ka normal kalong hapo arpo disbel mo te lada dei ba kibri don mild hearing loss mut pinia keren kumni ka normal conversation kinum sngu thu shu lada ki yang kumba shimita nangi mut ngihap hala khandiat ka tu ka dei mild moderate pade long ngihap keren te kalong ta te kum kini ki basivia pade ngihap da perta kan te kini ki moderate severe le te long pinaya keren kum tu long kim so thu so thau shu ka profound mut kim yo sngo yeshu te kum ta ngila ban sngo thu kini different class jong kani ka hearing loss kan bang ya keren te ya kini ki breu ki bon shangi bon sin ya ki khlung ro ngilap pi ki khlung kin da beong khli tu kisat mix switch score te kena mix switch score kum tu te bon tu ka jam hi tin re la ki yai beong khli tu kamot katu ka jing pang score jong ki kanum katu ka badan hapo thui kanum merkhyang pitip balai namar ba ubleu thawingi nang ni na khmut score ki don ki tius pa connect te shubu no menta da fi beong khli ka khmut pi kala set na set ka block itu ki tubes te na block itu ki tubes pade hapo ka thau ka shong te kena shong gum tu la da film sumar ka kala khsuit no ke tin rei nda beong khlim tu malumala la dai khilung ilong set gum tu da fi wan wat jingarap ut judon kam hiro ban ai kita ki antibiotics ni shu ai tang kita ki decongestants bengi ong long ba ya katu ga jing sip ngitang shu ai kita ki dawai mut la jam mudon kam tapi rei la da fi neglect la ni fi ba fi muat jingarap katuru long ha ka practice jing ibun tapi ki bawan nang tapat kini ki old age te kumbi ongi doktor lalu te katute kadai na dai hina karta long baki telot ki skor kum tu te katuru ngi ki boni ki kes tangba kawai ka bang akwa ban hang ni mo ngala practice ENT la kham slam te ki post nem ngala practice te ngalap hakini ki post nem kendiat post nem ba bon te pi ki khna ki badang khat phra arpois nem Q1 Q1 ban complain changi ki ong doktor kapa ka skor kaput ka skor pitip ngin da test ni sai pha kita ki test kumbi kong perbot ila ong ni sai lab bet ba kila ki thit jong kila damage ki high frequencies padaw ko bang santam ha ka practice jong ngalap katu ka dei ba ki expose la di ha ka loud noise kani kadon katakan noise induced hearing loss pengi ong katu kalong very common mentai kini ki kena ki bangingi expect tengi kendet tapi namar ki ba pli dang arpos nem dawan katu ko skor kala kelut na kata kadaw long katu ka exposure ka loud noise ru kadai ka bangin hap ba ki briu ki dei ban tip ke ba ka nu ngila ban expose la di katu ka loud noise ke mereka nak minta long kila deng be ki earphones ke ki nama kitur kila yung deh kila la bandes pensniu kan ya ki eardrum so kan ki shisha kitu long lada file
kum badai kam lei tapi nong pendrit nong ngap tak hadu tu ka bor Page ni kadon kata ka way ka biki ong scientist ki ong em kata ka 60 minutes rule mo. Mot ya ka tu ka sound ka pi sngap. Pi dei ban sngap mdei full volume. 60% 60 minutes in a day kata kadang long safe. Dongan chu ai example mo. Shubu no menta kum kasairen ko tu kalong kumba chispa po disebel kain 20 de menta pada kum ki rock concert ru ki dei kumba around 110 decibel nang tapat de kum ka bike ru kalong kumba around 90 plus decibel fi ngi hab ban yada ki skor ngi hab ban yada ban protect long lada village ban enjoy ke music ru ka biang tangba lada fi expose yala de prapusan decibel above m tharai menta hakatuka sound kabla along ba kabala halla ba kabla along loud tharai tang kumba khatsan minute exposure nei long khatsan minute klam protect pinami nang tu piskor ki laput namar katu nei kala ban yalam sha kajing ka kata ka damage mo bungi ong long ka pentolot iki teach skor don teng de finik lek ya katu nei kalong irreversible bungi ong long nimla shu tapi bentrit na kata ka daw la de fidon kum gitu ki jing put yang jak skor wan chengi ada ngi hang ha po government set up jongi am kum bila ong kum jermika ngidon kita ki kor ki bor ki ban yaram nang ta pede mdei tang kitaru mdei tang bengi tes what itu ki bak switch skor kitu bla pexing skor ngile ki operations ru ngidon ki kor ki bor fi hasibel ngile ngim charge kalong free of cost kalong ngidon kam hi ban sim khia mo ban let chakmat ban yo sumar ban hab don ru ka jing tip kin doctor ko mo pi ong ki khna man ta ko mo pi ong ki ngap music ki ngap jingwai ki ngop kan nang sawa wat haka kali ru ko ye le ban ya ki music system ki ba sawa ba ban katuro let's say kan mo kan ban pen saw ki dei kadai kumba ong i madam ngaru man samti yo idoni wi kong iwan ni ong ba naput yang kerja ka skor te ngong la do menno yang la shisnam te nga balai piklam wan te syur kema te nga tot ki le ka tes ndra le ka tes lawan ra ka report kata ka jingduh jong ka bor jingiohsngew kala apoi hado moderate sensory neural hearing loss takamut kala kata ya kitiki ka la khamjur ka kata iki thiet jong skor tamut ka problem jong i ditang ka jingput yang kenja ban daput yang kenjang jingiohsngew bahara tang ba isha hadu shisnam dadi be iwan kloy nglayo pu te nre kam lele menta dan bok hi bela wan mentaru ngin yo ban ai ka jing sumar kan tamut kumta ki bun ki briu kim sim khia te ngi skem balang ba kan ni ka ni program bangi jing pensai jungi kin la ban yawan chakmat nama teng le se ki le ran teng ki kim sim khia te ki bun phi ki baro mut kanu ka kerta ka la ban kata kanu kertaru kanu ka cakal ni ka jing ki daw ki long bon jai mut ki di ban wan chakmat nang ban yo ya ka jing sumar le ni ka jing rap ko yang kan kete te kini kum pila batai mo doktor men kini ka jingduh ka bor yosngong ki dan lagi jong ki kedan de te ban ngiyo i bangi la ban dang ki hearing aids mo banyarap ban yosngong te kini ki hearing aids satu don mo ka kedan ka bal dang la ban pendon kam don ka kedan ka bakim trik kam shu katu pitip bun hi kaya rap hi hearing aids mo konje yes pun hi kadang rap hi hearing aids namar pitip kani ka hearing aids ka bangingi airu kadon la jong ka bor ka power ko mayong kalong ma pidang yet kmat ke la ka jong ka bor ta ka daw long pinju ai hearing aids kum tu don ki briuk shet let hit hiru kisawan ra shangi kalong da fit hit hi ka yet kmat klam da test pinda deng pilong share te ka juru hearing aids namar na uway breu sha uway breu ka bor ka jingduh ka jingiohsngew ka jing klot jong kithet kalong la ka jong ta ka daw ban ong ba kanum yarap te bun hi ba yarap lada ka yarap ki ba yarap ru ngi don fi ki cochlear implant katuru ka sarkar ka yarap kadon ka jing yarap kadai tang man wan sakmat ban sim ban sim ki jing yarap ka bangingi
Namal ba kawai ka bang i kalong ba kadon kas ngamte balik ki brio ki dot gani ka jing ngole ran ban ong ba kulut ta si ong kulut ki don ka jing buri la ni ka jing so ngong kum hawa piduna ko mangai la de bang sitom ka khmat ham ban le doktor ham ban le khmat ka de kawai ni ki bor tip thu dia ka je ka skor pa don ong dong pila duna ka skor ki le ran la ni ki buri la ni ki kwa ban le ngamte balik kalong ba si doktor lalu fi sham kata pila ban sai kan dia ka way ka long ka day ka sensitization ni ka awareness ka badan kam ha bangi day ban lech ki shnong gitaw mo mendingin tang hapo ki hospital hasor ngi day ban lech po ki shnong ki jakash ki PSC CAC leni ki block ki ban pelong ki program kan kana mingin ai jing penchai ki ai kita ki daw ko ma ngamne nang ta kumno ban tip kumno ba identify te yikini ki program ki target ki jongi mut ide ban sensitize ki kimi ki pa nang kongsha nang ta ki nong sumar khon ki nong riklung nang ta ki seng mon tre sobha ki NGO kumpi ong khanang ba nang ta hadu ki no hikai mo kumno bakin identify le kumno bakin lap nani kumno bakin suspect ban suba kumno ki dakshin nata ndakila tepat kumno kin le siya kin pa nang ta ki kum kinong sumar ni kinong riklung ni kinong hikai ki advice ni ki kin bata le ni kin hikai ki khna ki ong kanim de ban le kum kano ka bangi si khu score hari ki tiar banep le ni ki khlung si tap ki po score na kum ne ong ba pensha score ki jing sawa ki bajam nan ta ka jingi hapo ki ba jobo mo nang ta sakawai ka pang si ong ba ki mi pa pe what you tap ki khlung what you shot khlung na score mama pitang shoot tap ka pat ka to perda wai la pat mut kala akta ka bor jios ngau nang ta ki bun nang ta ki baki habaki sumaru ki haptip ki dak kishen mo te se bakin lej kanang badladon ki khlung ki ba leni ki bahayi hasam ki pang score ki di ban yalam bran leni word ki di ban yalam ki doktor ban yo jing sumar kum kita barok ken ki mut ka main ka dei ni hab ai ka awareness te lengba ka ka ba ngi pet kum madam i dei state nodal officer ka ni ka deafness national program for prevention and control of deafness kum ngi district ru ngi ka kam ka jongi mentangi kwa pengin lej ban penchai ba yikini ki barok kanang ba kum ka komponen juga ni ka ki objektif juga ni program mut ni ko apa ki nyo ya ka bangin identify ban lab nang ta dal lab in treat nang ta dala ki pat ki tu ki bala poi hakadok ka pot ba ki la duna ka bodjing osngew ni ki la jor pla jing osngew ki la bangila ban rehabilitate ni ban ai ki jing deng score ki jing sumar score ki kata bang bat ki treatment ka poi ka treatment kom ki operation ni mo te ki bangi le possible hospital dan da poi pa hado ki rehabilitation ka tu ngi sapha sha ki pe jong kong probot ki pe ki audiologist nang ta ki speech therapist to de ki namar ki don ki badon ban yosngur ki mi osngur ban keren ki mla ban keren te kita ki different levels of intervention mo kini baro kamin ka dai ngi sedang daka sensitization but awareness bangin lek ban percaya pa kan namal bak ngi lengba kan ka program ta sila se ki babon kinyo ibat kinong ndai kinyo wahing hasam ladon menu badon ke bod duna ka bor yo sngo ndai ban ben ni ban ini tila kulut umtala ni ban makatul se kitu jaka bakin ya sakmat ban le simdawai ki sngoram no sakawai mo ngan chu knik ten net ka ka bangi kwa ban ong ki seng tre subha mo ki NGO ni ki seng balang ni ki beri bateri hasnong tau ba kamta mi kini ki perlok ki jongi ki bala duna ka bor ji osngew mo ngindi ban encourage leni ban penslur yaki bala diki mla ban osngew ru bakin keren diki ki sign language diki sign language diki dak diki ti mo ban penslur yaki bakim dai ban lerai baraka jo ka por ngindi ban sna yaki ki group ka bangila ban ai jing yarap yaki ngila ban yarap yaki lang babun ki lat kelenti ban perslur ki community participation kan community participation kenapa kin wan sakmat inyo ajing harap kenapa kirukin naman kan yetu siwe mah ngan su ayu ba idan wi kena roi bawan wan sumar wan shimdawai tendala check score siliang kala di profound hearing loss mo tin pada hedang grade taman kali kelas yu ila he kelas tamu ditai kena im aila dia kata ka jing kata jong ka bor ji osnge jing iban kata ek jing puli puthi jing ta ka enga ongi onga very good ngo onga yai puli yai le bah rekod bah
lele ya ka tu ka skor jo phi ngin sapek ngin sa ai ngin saya rap ke da don kam mendeng mau kimi ngin ai ke jingdeng skor mut kata ni de ban la ban penslur ban ma kinamba kiru means bon ki ngi bon ki basta te ki kena ta kawai ngan ketik kini tong ngan beteng biang mo mentang ngetrengin hap sim syai ka jingpen bena banginya beteng biang mo doktor ya kani ka jingnya kran ka jongi nya pha syo khendet si jingpen bena hadirin kitu gijing penbenang nginya phai biang se studio nginya beteng hoat kani gijing keren gajongi halor kani ka phang ka jingduna ba ka jingdu no ya ka borio sngo ki ai ki daw bat ki ai ki ilat jingarap ti hoat doktor menefi om ban benrap khendiat ya ka ai ba doktor lalui om kalong kumni kin phi namar ba teng lada fi don itu ikhlung ibam yo sngo na do dang kha phi per khat bakala kut ngai kam dei kumta hakini kisngi ngidon ki school kiba pila ban pule hang tu ki special school bengi ong em kidon ki khna kiba graduate nang tu tep kidon ki khna kibala kila pass BA nang ta kiyo appointment hapo government don kiba trebat ngiru kidai kiba myo sngo 100% tang ba kiyo la ka kam ka jam ki pass BA ki wan trebat ngi nang ta ba de kila ban le shibun ki nak kata daw la da fidon ki kun ki bam yo sngo ki special school ki dan kadai mdai ban kut lat mo mdai ban kut lat yo sngo song no hieng e mo kadai te kong perbot ha ka bay dai pat kan ni ka mo sen ba kim tip sen bang kim yo sngo ban keren lu kim tip te pi trai lu kan ka kam kum speech therapist te pila ban pensyai ngi khendiat kan ni ka jing ya sno lang mo kan ni ka bor yo sngo bat ka bor ban keren pet mental la dengi pet bon ki khlung kam tumbling i ong na do ka first word kadai hapo shisnam ti ni kong do ikhlung in khot ikmi ni kpa am mami papa ti bale ka long kumta namar ba ila pet yangi ila pet ne ka shentur ila yo sngo shisin bi yo sngo ila imitate and ningkong do there are two things ba ki khlung ki tip ken ka we ka de ka sign language bakin kdo and ka ba ar ka de bakin vocalize long bakin shu penpa ikisur hadin pi ki khlong por bakidang dap riu banai ni khandai banai ki la pa gugu ki pha kum tu ki ni ki different sounds katung ni ong vocal play long baki le kai bat i rendang ti ki la persang ken ti pi pet menta don teng teng lengi ong ni khlong i start haban kren ni and ite iwi pat ikhlung imla ban kran ting ting mentangi pen menshwangi don join families ti ki khlung hang tu la wani we ila bun ktin i wani we so
itu kelung ila pick up ila kham nang te ban kran hanre la dengi pet pat bon kini ki badon menta nuclear family answer ka mobile so all the parents kila shulong pet bet ya ka mobile kim don por sho ban communicate bat kitu ki kelung ti nang ta mdi ba ki kelut hanre kim nang ken ban kran ka turu ka de ka way hi ken ka reason ba beling ila ban associate ya ka hearing but ya ka speech namar a child will learn kung bagi ong in English kan ki kena kaditang nakajing hikai pet menta kung mengi bahasa asyalong nginang lang bun ki languages multilingual kat bangin let school kila nang bat English kila nang bat kiwi ki languages ti handre dan pat ki kena kimla tang ban pick up tang ka weiru namar hang tung las ngotu what is the problem ni hapo shi snam la ki wan ki mi pa ki ong ikon jonga imla ban kren ting ong balay ting ha ka to ka por ni hable di ki test ken supposing ong i la de phithak ti i phai la de i le phi khot ka teng i kren ni em ti kin ong em im kren ti hang tung las ngotu bakala don some problem but it khlo ting in sa pha ban le test ti plus ngotu himenta u khlong la da u pet ye fi ni la de ngi yung tung la ya kren ni la khot ni por ba ai bam ni la pet bet ka long face to face kini ki balong deaf pat kila shupet betang ya ka lip jongi kinim la ban so to anre ki so to bakadan ka interaction hanre ki le betang de ki facial expression ken te because of that long ka speech therapy hangta ken ka play a role ba hadin nang to lang ila diagnose ni ila de tip ba ini khlung idon jingduna ni ai de ki hearing aids ti la ila deng hearing aid ru mde kata ba in shudeng in lit no shiyeng ni hap ai ka continuous training at least for 1 year ba ka conversation ka de ban long ba face to face ba in small talk ken and then ni don ki training materials ki e bangile secondly ong no kumanta bon ki parents ki namla ban yarap ya iba in long kumtati handring ki hap one lab ya ka speech therapy at least 2 to 3 days in a week te ni and after that menta ki schools ro kila kinla shimi kini ki khna ki ba duna hagi ki school ro menta ngila don ki special teachers ki bala ban yarap ya ki ken te supposing kum ki khlong ki bamla ban yo sngo te ki teachers kila don da ko wei pat ko kom hikai ya ki ken kalong kumta ti the earlier takadang ni ong la dengi hapo shisnam hapo anriu banai ro ngila itu hi khlong ba i phai ni em la da kidon ki loud sound ikindit ni em ni kitung ngila ban detect ken ti ki parents hi mostly kat ba kidang don ki khlong hapo anriu banai hapo khandai banai but shisnam hakato ka por hi kila ban detect ken ti an hapo shisnam pat kila long sure ba i khlong inam yo sngo shu namar imdan ka jing kran ni ka jing ayu ken namar im yo sngo ti how will he talk ken kalong kumta ken tamut ka jing sumar ngi hap ban let ban identify ya kata ka jing stom ka score ban angta sa shim ya ka sinjam ban hikai ban kren pat te ha ka bay day pat bat kane ka jing mo ki ka role ju ki mi ki pa ban hikai ban ya ram te ka don em ka kanja jing kumapla ong ma mane ka ba ki mi ki pa ki hap ban attend lang ki hap ban don lang ban learn ya ka skill ken hot ka bading kong do ka ba kong san ka dei kikmi kikpahi because pi hapalat por khandian long ni sngo tho long hable train hable kita ki kam hanre mentang ile kumno la de ki parents long kimla ro ni pha bo caretaker ti ni ong bagi kitu ki bape ki khalong ni laban I training yaki tangba kikmi kikpa ki di ban shim initiative shwa di kikmi kikpa ken la da kim shim te ni namla ban yarab yaki namar main lada kade haki khlung ki balong normal ni haki badon jingduna ro lada kikmi kikpa kinamla kiwe kumangi kum ki therapist ngila ban guide ya fi ngila ban hikai ya fi hanring namla ban le ka kam jong phi ban sumari ki khonjong phi namar pet ban bo ki hearing aids ban maintain ya ka hygiene everything ki happet hi ki parents and when they later ki la let school ru ngila don munta long few kini ki students ki ballet school ting ngila thought ka letter shiki principal ba ni khlung i hap shong hakmat ni ini khlung idon kam ka special help te long ki parents kin hap kandu maki ken yiki principal ki they have to initiate kan long kum ta ken namar ni kum ki long ta ngi shu la ban I advice ni la ban I therapy and mainly ki parents hi ki balong ki supporting yes kadai khlum ka jing gershan ki kimi ki pa te shunu na ka jing rap mo kadai
doktor ngakwap man pai sepi kendiat sepang kenika program mo kenika ba NPP CD pincuba taingi kendiat ke kenika program bat hoi ngi pinamla hi ban batai lut barok ngaso tho tang balong ke jing mentoi gi pat ba kenyo la kenika program kaban kong kenika program em long ni ka bakong san ka dei bangin yo kata ka early identification bangi ong em bang hakapor kapadang biang bangin yo yakitu kibri kibaduna ko borios ngau dan yo ban yarap yaki hakani ka program pitep ngidon shibun ki ka components ng kani program kabun ni eye training na do ikitu ki staff jungi hak PAC CHCM na do akan wadi nang tapade ki different levels of health worker nang tapade mdai tang kataru na kani ka program ngila ban yarap efi ya kita ki bakum bangal mention menem lada pisitom ngin guide ya fi hangnu ba pinchim ka treatment nang tapade lada katu ka jing sitom ngimla ban sumar shu ru bidon kita kitiar kumbai ong ikong jer te long shibun ki ngila ban le ka program ken na kata kada ka program ka de badon kambaha te kumno ki pat ba pat doctor kin ne ban yo ban access ki program hatu kin one bed chepo civil hospital la ni kum shanong kendong hatu kila na ban le chi PHC CHC kata badon kampalat pechani kani ka program na do ki stop center ru ngila train gidon ki train nurses ngidon ki doctor ki PHCs na ka level ka baper namarngi hang tay possible ti kala long referral center bon ki case bangiyo nang tay dai ki refer na ki PHCs ba CHCs ki baper kalen saudong lada kimla maki kila phashangi namarngi hang tay pade long ngila khamdon ki kor ki bor kumba ong mo bat ki specialist ngi don namar ha ki PHCs CHCs jongi tingim don specialist tangba long lumba kini lada fiawan shakhmat na do sub center ru kinas jungi kilatim namar ngila eye training yaki long nakani ka program ngi eye training iki level ba fair ya medical officer ngi eye ki nurses la ka jong nang tai ki different levels of health worker ngila eye takadaw pide ban num ya rate ban lek kitip kitu ki batre health jongi kitip sipangkane kadai tang ka jing smart mo ban sim kia ban ken kor ya ka met la jong ban ikite ki khot met bangi don teng hadun da lapang ba du bam la le issue saya babe de ban mo prevention is better than cure mo ong la ni jing ya da ka kham ba ban ni ka jing pen kot te nga tharai ki ni ki lat ki lenti ki bangi yo lang ba ki program ki ba ka sarkar ka pen yo kadai yangi hi bangi ne sim ka ki ni ki lat ki lenti ba ki kabu mo te doctor lalu nga kwa ban kali phi shaphang ka ni ka rukomเป็นโคยya ka skor namar kum nado ki long kemi nado bakai khlung an kaman tip man nang kum no ban pen khoj ya ka skor namar lala ki jong ki culture ki don na ki rukom le ki jong ki le se ka bala ban long ka la ban pen men saw tengah ko ipi ban pen shai khim diat ya ka de ka kum no ban pen khoj ya ka skor jong ki khlung jong ki khna pi ka commonest complaint le ka ba ki wan shakhmat ban yalam ki khun joki spo hospital kadep ki ong baik ba ini khun jonga dan ba sakut apo ka ba bon sin hi ngi ba ki deka kala kan de ki lawan ka ekor kala kan tu te ki le kum no ki mi ki pa la long kum tu ka ekor kala ba ki persyang ban pet khut kim de ban pet khut dala palat namar ba takan dik ba kala dik la pet khut de nang tu la ban mong la ban mi snam ti khlung ru ipang mo tadla tu ka ikor nang tu ngila banyo ya kanika otitis externa ki ong ngiyok tu ka infection jong ka skor mo te kawe ka long ba ngi sakawe ngi iba ki smart ba ni ki wan ki mi pa ne manu ki ong ngi ki smart ha ban penjaw dak umpnyang skor kanu ka jipang skor re tip ka de ka ki si penjaw ka umpnyang mo mdei ban te sakawe pat si kloi ba pen khoi kum ong amane diki jimproj diki clip teng ki pin ru ki dang le kim de ban le to namar ba ki don diki earbud ma ki ba jam kum to te kawai hi kalong ba la daki
ka don hi ka ikor ka bala kim de ban le ki di ban wan sha shingi ni kila wan shingi ki doktor ni sai ki wax softener ki wax solvent be ki ong ma ni ai ki ban penjau ki tu nyau sngi sta yo shpo sngi to ni kila penjau kala ndala ka tu ka jabo ka sakoi ka excuse ki kala mi hi teng dala jor plat ni hap le hi mangi ki kurkom ka bengi jongi ki sapun khoi ta bun sin hin de kila penjau tista bhai tu hadu istio tam kala mi hi te ka wei ka ta ba ki hapte bakim de ban pun khoi kulmar ki tiar ki tar ki banap ma namar ki khlung ten dala adat ka skor dan yu ki tunru namar ngi khlung ret ki wan hanga mo ki khlung ki badang hapo ki basis nam yu ki ong is tro be la mong lut men nen ngadang kan mau dan wi khna wan ila ka dat ka skor tro be ti da ka yu ba nap tu la misnam ka skor la mong bodong ten ngai kami beli pim yalam na do menoma la pe ki di kepala ka ikor gi temut ndikila I balong kuptu ki di ban yalam kloi shingi ngalong ban kendiat aja doktor lalu kani ru kome pen coach skor ha jing shisha kumengia keren ni kata ka wax ni ka ikor mo kato ha jing shisha ki don ki breu ki bam ju pen coach skor serta ro kam julang namar ba ublei la thawengi kata ka sistem ba kato ka khui hi nimda don kam te phi bangin tenru bangin pen mong don teng gum tu kila ya pen khu cheba palat to I mention ni doktor lalu spangki earbuds mo don ki beri ban sim dawai shangi namar ba kila ya tenru tu ka skor jayu ka tu ka skor long kas kanika kasni do kaskin kala kho pi te barobor ndak kho kanika skin shua bakan jam kadat ni ti kana mut ban jam kanang daj arsha hang tap hinang yai tenru kanum nang jam shu te ka skin la da fikir jau gum tu ka shat mi te long pinda yai kerjau gum tu kanang daj kat tap hinang sobang ka tu ka tenru te ka turu ka leech infection kan nami pade kan sakalak suj sadon infection ta ka daw pim de don kam ban pen khuj than ni ka skor namar ba ka mekanisme jong ka met jong hi ka long kumta te kidon ki beriu pade ki balang kata ka jabo kumbi ong doktor hau ni mut ya kitu pade long kandala hite ka jingkentu na yang jong amu mut lada ka kum tu wan shangi namar bangi la alap pun sien dai kat kindawan shangi kila la penmong hadu ya ka eardrum la ni ka perda jong ka skor la kala pan pi kata ro ka don kam long nai dai ku slai than ya ka jing pen ku skor ki khlu kadai le si tamu sunya tang na lor jong skor jaga pot tliu skor mdei ban yu ma ma thai wat kirang ba ru tang balong for hygiene don ni ta mo habi ban pen khoi tang balong ba mdei ban tru than se po ma doktor teng ka tu ka jing le khoi palat ka terus ka bam dan ni ka pen poi ka balat kit ka bam dai pat ka jing mong ka jing ma teng kumba ngi madam ne ka khamut ka skor ka rendang kini borok ki don je dai teng undan skor dai tang naka mo naka bayong khli naka allergy naka iki mo ka skor ka da ki pat ki sngau ku badan po skor ki terus kan la terus upat ka tu ka alam ka jing mong jo skor nang ta ki borok kan tumut da ki sngau bolong kupta wan sakhamat wan ki doktor ngin examine ni sa ai ki jing smart teng dan ni sabatai teng ni shu ai tang ka advice yu ai tang counseling la dep dan kam era ade ti kong perbot ngakwa pat pen shai ngi khendiat chapang kini ki hearing aids ka ngi so thu hi ba mo ka nika jingduna ba ka jingdu no ai ka bori osngau ka ja kom ba ila batai doktor mener mo ki bon ha po mentah un fulai million mo doktor mener ki ong apo India jami hoi te pin batai ngi khendiat ki kita ki hearing aids kumno pin kam namar ki bobon ki priu la sikim so thu doi kumni ka khamat ngi kumni bingen deng class mo ngai le ta ki hearing aids ki ba kumno penon kam ki ka hearing aid basically kadai ka machine mo and kumba pipet kini ki bangi kran haki mic kadai ka jo hi ka concept ba kadai bangi ki shulong rit no an ngi deng ki hashkor ken te kabar kong sando kabadon haka hearing aid kadai ba kumbangi la ekran mene ki decibels te lada ki la tam ya ka 40 decibel dan ki kentin ngi myo sngo sho lada ngi ai ka hearing aid ngi la program menta ki la don ki hearing aid bangi test shwai brio and then ngi bu ha computer and kato kala program ya kato ka
kat kajing hearing loss jong iti brio kan kat kajing duna ngi ai katta kum kajing duna jonga jong pi kan long lakajong ti menta ngi hap test shwa bandeng hearing aid bon sin kum bo ngi mam ru mene ba ki brio kila shu let hit kum tu kanam long kum ta pi hap let bit through a doctor nang tapat ngi le test mangi ki audiologist then ngi se prescribe yaki hearing aids and ki hearing aids ru kidan la kajong ki designs kidan la kajong ki kini ki ka power kalong kum ki yet khamat hi tang ka difference kalong ba kini ki yet khamat kalong ngila yo i kina do shispa snem shwa henry ki hearing aids kidang one hakini ki 1950 haki snem kidang kham kibun kibrin kim pat long aware ki kan ti shisin menta pat laringi la dengi kitu ki hearing aids ngilong kabangalap ni patients jongi ka way kalong ba ki bahaying kila suk banyak keren bat ki kaway and then sa kaway ru kalong safety ye ki brio bakin deng na mating la dadon kumbanya kali khamtam la kim yo sngo sa kim deng ki hearing aid kalaban lead check accident ro di nakata daw ki don kam ha bandeng kini ki hearing aids and khamtam ki khana balit school ni ki balit college what ki batre ru ki brio ting la ki long meetings la kim yo sngo te ka kala do em ka jing kong san jong ka meeting ru ki la do ki khana school ru ki eki topics ba ki kran ha school le mental le kim deng hearing aid ki la shulong kila kim kan mau shu ke ek eru namal bele phim yo sngo ti bon sin mentaru ki bon bha ki brio le ki wan shanga banle ki hearing aids ki tieng ki ong ani yong akulut shu kini boro kila shulong tang ki jing penting kumbo ngi doctor lalu ngi hap sensitize ki brio namal ka tu menshwa bat menta kala pher ka technology and kini ki hearing aids mentali le phila ban ayu yaki naka phone la jong phiro phila ban connect ya ka phone phila ban adjust ya ka volume la pidan hapo parties phila ban pendunai ka volume la fidan pat kum kani ka set up balong pp shong hajingai ngam yo sngo ya fi ngila ban increase ya ka volume ti menta kala long independent ken kum shwati ho ngi don tang ki volume control kan long kum ka ti pi pen he volume pi pen red volume menta pat kim long kum ta kila wan be daka program and kat ka jing duna daka graph pangidon ni aya kataken ti long unu brio ni wat ukhlong menta phila ban long confused ba kumno ki khlong ki badang nriu banai ni lai banai ni I hearing it se ki kumno ngila don ko we ka test ka balong automatic babangi ong bera test kan ti hangtung ila i tu khlong idon 80% 90% tingi program bet kum ka tu ka graph jong i kum ka test jong i ti hadin langila le therapy ngila pen itu khlung langila tap kum ni ru imyo sngo ting hab increase kan ka volume ti shisin ba suki ngila I awareness shwaya ka sound then hadin ngi I ka discrimination hadin ni tap iki khmat jong ki ni shu pas ngap yaki ka tu kala long sequence jong ka therapy jong ni kan ti shisin pat ukhlung ula sngo tu ba de some sound suki kila respond kan and mostly menta pet bun ki brio khamtam ki bala rangba ni ki bala temen ki pet volume ka bahe bha hayeng hadu baro ki bahayeng ki la long disturb ti lari ki deng hearing aid pat mdon kam shu ken normal volume normal conversation ka long kom ta kam don shu ka jingya mai ru ken shi yeng nama ting pi khat i me imyo sngo ti ki la long dom em tu ti small things also long supposing menta pi kwa ban communicate pi mut ban ong phimut ban ong suki me han pi hap halai i kiwi ki brio pat kin mut ni i halai kimela jong i halai kpala jong ho beli pilong root ko long ta ken ti ladangi deng hearing aid pat menta don ki brio hot even me or you ngi long conscious ni kan sapau ti menta ngi la don ki balong inside the ear ki bamla ban paro ti pila ban dengi kita and ko we ka long tang ka consciousness ba ni shulong conscious ani ki brio kin oya banga kelut han re la pipet pat la da phim yo sngo ka to kan long mo bad ki brio bakinam sngo thu ya fi han la da pideng pa ka to pila long easy conversation long phim don chu ka stress ru ken bun bha ki brio ki lead shakani ka isolation ni denial ni isolation kumba ong kim kwa shu ban let kai na mar ba kim yo sngo kila le rante han kam de ke ban kom im juki imang salang and kala kata no mentally ru ya ki ken kila laban your depression kila ban your alzheimer's namar kila isolate be yala di kan kada kita tingi hab one forward kom bong isa mentangi hab one bed ngin hab ongi ki to deng persang and pet ka hearing aid ru menta langi ai ki brio nginam ongi ki ba pideng menta kan
kan long clear ting ki kwa bakan long exactly kum kan natural hearing kan namla ban long kum ta hanre kadi ka brain ru kadi ban long adjust kan lapidang ki hearing it ni pawan biang ki hadin shtayo bangin re adjust ki environment sound Henry menta ho kini ki hearing aids ki rem mo ti ki bala ban afford ngila don lupa kita ki programs ki Henry what na ka government ru ngi I free kita ru ki ju hi programmable ti long kino ki breu ki ba kwa ki bamla ban afford ru kila ban approach ngi po civil ngila ban prescribe ya ki kan kedai what if yet khamat ru da deng yet khamat relation ka power thamai kasimpor alai sni ban just mo kalau kunju mo ki skor nongan ban rap dia kom halo ka hearing aids kalong kum di fi ki breu kum bai ong ikong perbuat nei long ki long conscious nrai mentangi la don ki model ki chat tip hiru ba pidang hearing aids te ki long pindawan changi ngila prescribe kum bai ong mai mdai ngi kum ki doktor ngila phash audiologist ngi prescribe ka to hearing aids ngim ju ong ba fin thet no kum tu ngi sat pha shwa da ka trial bengi ong ngi sat pha ngi advice ki kin ashwa ka trial ki jing persyang ada pi persyang pada pi sngo thu ba ka hearing aids kaya rap te sa shim kadai kum ta long mdai kin ba pin maria lej pin ju adjust no e kata ka sound namar ka turu long ka shimpor kum bila ong i kong perbot ta ka daw long pim dai ban ya kenran din ban ya red ban numia wan shangi nrai kita ki baro kadai bangi ni rap efi mo ni rap efi kalong kita kadai tang kadai yang bo ngi doktor lalu meneru kadai tang kajing pen sung thu ban ba mo jing pen sung thu ba kani kalong ka badon kam kajing mentoy sudah mendai mo ka ban du jing mentoy ko wei ka mga kwa kan li let's say doktor lalu ngan kli phi ka ba ngi po ka social media ru ba kajing penon kam ye kini ki earpods but gitu ki earphones mo badon wire hatu kadon em ka difference ngai iba ki earpods ki long dangerous ke jur ka EMF te kadon kadai shishan em kumta em kalong kumni kan ultimately it all comes to kawan no hakani ka bentang wi ong ba ka volume utu nong sngap lado kat nu por udeng kanu kacing he jong ka volume uai kata kadi palat ya ka bor jong ka skor ka ba umdei ban sngap leni u ne ka ban sngap te kan tikena kala kata be ka bor ni osngew te le si dang sedang sisi arsngi lai sngi kan mlong tang ba hadin habot kan sakta be te ka don ru ka migi ong ka sudden sensory neural hearing loss sudden exposure shubo akno ko por kumpan he kan san ya ka ki earphone ke jongki te lagi dei kini kino lagi dei ki piong kini ki bluetooth ne lagi dei ki badai di badan wire ne lalu utu nong penan kam upen he ya katu jing sawa te kajing kata te kan don bet kala bandan mild kala bandan moderate kala bandan severe kala bandan hado bahkan do no ya ka bor jing osngew 4% ru temat kawe ka bangile ka bangi kwa penong lomba kan ni ka program ko lomba kadang la de pila hiban sngap kuntu dekat normal sound bahaba avoid iki earphone tela de pidon kamru pandeng iki so bahada tip ya kapor kat no ngin padan kam so bahaba de tip hadu kat no ngi di pen he palat teng ki khana kham tam ka jing shit kila pen he lo girang ba mengaru teng aku pen he then suddenly realize kum nom ta amar pin realize ba marsin dep marsin say kitu ki earphone ka swabe ka sawab skor wang mut kitu ki ngi hap ka ngi de ban long atka ngi de ban tip ma la dingi pendan kamru kum no ban pendan kam ki takadang ngi ong ba kum ki barok ki badan beta ki mi ki pa ni ki long suman ki hado ki bahe basan ro de ban ai ki jing kai khanta mi khana Hakim Devan ban kendiat hajrong kata katu menne bangi la ekran katu 60 rule kabi scientist ki recommend katu ngi deban kan mawi katu mo long kanu ka volume ba pis ngap 60% ka pis ngap long kam lele enjoy the music jong fi balai mo la da pik wa ban ngap dikitu mdai mi khang katu lega best tang balong pimdai kin ban abuse mo the 60 rules mo 60 minutes in a day
and 60% of what you're using ke. Dia kata ka biang hi. Long ya kini ki earphone sro ki ong ba kam lele namar thau khnang mengin enjoy em. Lani ki jing don kam ki prepare bengi don kam. Haki profession prepare bengi don kam. Hiya seneng serum public space pim nak man play ke phone ju pi pen sama pihak kan hab long private mo. Kadai. Baru ki ban tip hadok kat nu ban pen kam kat nu ka iku. Dia ban long ban lek palat yo put. Ma pilek palat yo put te kan poi be shaka. Bas niu mah. Sakoi je keli ngakwa ban keli keni ka kiba travel mo doktor to ngila lejigle ka kali ni ngila ya nanti jengai ka sedon jing set ka skor ka tu ka long temporary dai te nang ta nginda fly mo airplane ko ka tu air pressure te kidan ki bolu bom lele kidan ba kibru kita pang ma ka skor nga la experience ka ta hayeng don khun jonga wa khun siu jonga ba fly da imtum hadu tu siu ongam tra isu ban sang airplane na mar ba la ka skor te cái cái đó và cái balak menyadai ke tu doktor. Katu ngikot ke baru trauma. Mut la namar ba lada fi fly shubu no hakapor ba take off ke plane ke don negative pressure. Ku mala ong menne ba nak khmut shkor ki don ki tubes ki ba connect mo. Te long katu ka cause negative pressure. Negative pressure mo katan ki drum te kana la tan palat kum tu te long ka teng ka gitu kit senam berit kilaban beli pi siapa ka sapen pang kum tu te teng ka don bleeding siapa ru na kata ka daw em por long finda fly kum tu shed encourage ba fin choose something namar la da fi tham tu em u station tube u open but ha ka por bakalan ka plane ru te teng kum tu da fi shong kali te teng kan da block kum tu ngi se chupa put pha ni pha le ka tu ka palsaba maneuver ngi ong mo tang chupa put kum tu betak kila open ka tu kam lele ndrei ka tu ka mdei tang ba fi shong flight kini ba le diving route diving route it's the same thing nomba ka cause ka tu ka negative pressure em te na kata ka daw long ide ban sngo thu e kata namar kata ka dot kam namar ba perthe minta long kibru kia travel motion ang sumalonggat kata de banga jingsem jonga hala die kadai ka basisha kadai ka kali namar sa ong bat kumu kun ksir jonga ngam tre song airplane show mi kha namar ba ka pang sko te ni rela de da travel gar oli ka sel kum tang sik tha chwing gam nam ka don ka tu ka jing ta ka skor mo te haswa bangin pinkut arta da se man mar si kentin mo nai tongan sedang nai kong bot cái jing ka khubor jang phi ki pai ba kan okay ningko nga kwa ban ong ba lada phidon kanu ka jingduh na ni phisngo ba ki pa ki skor long ka bha ba phin chuan test ki test ru menta ki long tang 10 minute lada ngi test ngin chupet ngin chubu di ki headphones kum to and ngin shong na ka wei ka camera and ngin chukali fi long phio sngo ni em ya ka wei ka sound bangi ai and kata kamdan jing ka jing ting ni bun ki bru ki shapting ban chule tang itaita sandai kimdan jing tai ngin chu ai fi ki sounds an tang ila la ban ong ba phidon jing dunani tikat ba pitang wan sha khamat ban test ngila la ban yarab ya fi ken lada pislam te kumba ong na la fi wan hadin chis nam kumba ong i doktor lalu kala long bet kala long delay ti shisin ba kala delay ka treatment jong fi ru kan delay ka jingiohsngew jong fi ru kan dang duna te lada phisngo kumno ba phidon ni lada phi ki khon jong phiru ba ki kimlat kran shu hadu shisnem tam what one hadu arsnem ni laisnem namar kala dir pelat kapor kat ba pidang yu ini da phi shu suspect tang malam oi ni khlung im kran shu balai shuwan ya lam shangi ngin shu le di test ni ngin shu dan ki kenja assessment bangin pet and hangta pilate be ni khlung idan jing shutam ni am ti shisin pe idan ru mlele ngi la ban batai phi wood ki bangin yarab I ken ladi idan kam hearing aids ni la idan kam tang speech therapy ru ki dan hi ting se pet pat ken ti min kade ba kat ba pidang lab ning kong I khlung ni kirang ba ru one bed ban le yaka test khamat te yakini baro ki laban wan possible hospital right ni don be civil hospital la de physically in reception bangi kwa ban chu test score ki la batai hi api ban kumnu ban yarab yang tu ken ban wan ta kum le shibon kong pumbat te doktor lalu ngate ngam dadan ban ong tang kawai long ba kajing sumar bat kajing da ya ki score ka jong phi
mo ka jingdai ki skor ka jong phi kalong ka jingdai ya kalawei ka jong phi jong ki khon ki jong phi te la ding ilang ban sumar ya ki skor jong ki khon ki ti ki long ko bangi sumar bat ngi ya kalawei ka jong ki ka future ka jong ki mo namar ba ka jingta ya ka bor ka jingiohsngew ka don hi ka jingta ya kalawei ka jong ki kana makin te la ding la ban identify bangin lab bangi ai ban ki jing sumar ka babiang ka rehabilitation temut ka to ka future ka jong ki khon ki ti jong ni kalong haki nganong komno kalong safe ke temut tangatahi te nga kerpat ki bajba borok ki basngap ya kan ki program ba ladon manu hai nga sam jong phi ki perlok perjor jong phi ki paramar wacan ki badon ka jing duna ka bor jingiohsngew wan chakmat pha iki mene jingiohsngew bangi ong chanu ban lek pha iki ki doktor te ban yo ek jing sumar balada phi i ki tu ki dak ki shin ka ba phi suba ki lese ki don ki jing duna ka bor jingiohsngew adu ki khlung ki badang kha adu ki balarang baru adu bala temen ru yarap iki bakin wan ki jaka sumar pensilur iki bakin shim iki jing yarap tangkatai Kumli shibun doktor lalu te khaddu ni doktor lingdo ki mo ki kintien ai jing mut jong phi jing bajba kuming lai kren kani ka program ngi le khnang ba phindup sngo thu ba ka jingya da ka bak kloi ya kanu no ka jing pang kam da dei etang ya ka skor la da philap kloi ila ban sumar kloi bat kat ai jing mentoi ya phi hi te sakawai kumen nengi ong ya kren ba tang sapang civil hospital shalong hajing shisha kini ki jing test ki ba ikong perbot iong hanong ston ngidon hamo korwat ngidon nang ta ki district ba fer sa joai ngidon hanong po ngidon kam da day ya phi ba finwan shalong kini ki kor ki boru ki ladon ha kini ki district hospital jongi te lada ki tu ki doktor nang tu na po district hospital ki sngu thu ba ban pha shalong kin sa ong ya fi nrai ki la ban sumar ki tu ki jakaru nakata daw ni kentu ya fi la da fi don kanu ka jing wet ka jing thun ya fi baro ki bas ngap ngani program la da fi i ki marjan marpa jong fi ba hinga sem jong fi da fi i anu ki ba i don kam jing yarap fi pha shangi ni don hang ni ban yarap fi te kublai shibun doktor lingdo doktor lalu bat i kong perbot ka along sya ka program ka bangangai scam ka along ka bonra ka jing pensong thu ka jing pensyai ya ki perlok ki jungi ki bepet namar ki babon hi ki don ya kani ka jing shitom ki don ya kani ka jing duna tangba bun sien ki le klet lani ki don ha ka jing len mo ba lese ngam le hadu pakawan na ka jing ya ki shimet bat ya ka yang kasam hi lukum jo te sa shisien ai khublai ki doktor bari kong perbot par kum ju ri fi ki perlok ki bepet ya kani ka program khublai shibon hadu bangi de chambiang khublai